Ka janmiet kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh. Nga dei Kong Viola Lyngdoh, Secretary jong ka All Meghalaya Domestic Workers. Shuwa ba ngan sdang ïa kaei kaei kaba ngan kren, nga kwah ba ngan ai ka wish ïa baroh kiba trei ïing briew. Happy International Domestic Workers Day. Te kumba ngi tip, mynta ka sngi ngi don ka theme ha kaba ïa ka Decent Work and Gender Justice and Social Protection for the millions of informal workers who sustain the care economy. Te haba ngan khyndiat lada ngi phai sha ka gender justice, baroh ngi sngewthuh mo, ka dei ka hok, ka jingïaryngkat, ka jingïoh burom ryngkat, la ha ka jinglong shynrang ne ha ka jinglong kynthei. Ïa baroh ba ngi lah, ba ngi ïoh bynta, la ha ka long ka imlang sahlang, ka jingïoh bynta ha ka pule ka puthi, ne ha ka kam ka jam, ne ha ka kiwei kiwei ki liang, ha ka jingïarai ha ka imlang sahlang. Kham slem ngi ju ngi shem ba ki kynthei ki kham shah ïoh beiñ, bad ki kham shah ban beiñ, bad ki kham ïoh ka jingduna ha ka liang ka pule ka puthi, ne ha ka kamai kajih. Hynrei ka gender justice ka mih shakhmat ka ban khanglad, ban ai ïa kata ka jingïaryngkat ha kaba ym don kano kano ka jingthew shiliang, la ha ka ki kynthei ne ki shynrang. Te ngi sngew kumba ka dei ka hok ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata ka jingithuh, bad kumjuh ruh ngin ïoh ïa kata ka justice, ha kaba ngin don ka jingshngaiñ ha ka jaka trei ka jaka ktah ka jong ngi, ngin ïoh ka hok ba haba ngi leit, ba ngi mih, ba ngin trei, ngin don ka jingsngewshngaiñ ba lada don ka hok kaba ïada ïa ngi. Hynrei haba ngi peit kat haduh mynta ki sngi lehse ki kynthei, ki khynnah, ki longkmie kiba leit ban trei ban ktah, ki dang ïoh bun ki harassment hapoh ka jaka trei ka jaka ktah ka jong ki. Bad khamtam eh kaba kongsan tam ïa ka union ka jong ngi ka long ba ngi dawa ïa ka separate welfare board na ka bynta ki domestic workers. Namar ngi sngewthuh ka jingsngewshngaiñ ka jong ngi haba ngi don ka welfare board, hangto ngi la kynthup ïa ka social protection, ïa ki scheme, ïa ki jingïada ïa ngi ki longkmie, ba ngin don kano ka por ba ngin ïoh ban shong, kano ka por ba ngin ïoh ban ngin leit, bad kumba ïoh lem ka hok jong kiwei pat ki nongtrei. Bad haba ngi sngewthuh, haba ngi kren shaphang kane ka gender justice, ka mut ngim dei ban don ka jingshah ñiewbeiñ, ngim dei ban don ka jingshah ibeiñ, ngi dei ban ïoh kata ka, ba ngin don kata ka jingbym shah peit ha ka jingïapher kyrdan khamtam. Shisien ba ong ka jingïapher kyrdan ngi sngewthuh, shisien ba ngi dei kiba byllai ïing briew, ka mut ka jingnang jingstad ngi duna. Bun ki longkmie haba ngi trei kane ka kam, ngi dei kiba duna ka jingnang jingstad. Hynrei nga sngew ban ai burom ïa ka union, ba dei lyngba jong kane ka union kaba lum ïa ngi, kaba ai ka jingshai, kaba ai ka jingtip, khnang ba ngi ngin tip ïa ka hok lade. Lada ngi long ba kane hano kano, hynrei ka hok ka dei ban treikam lut ïa baroh ki briew. Kumba ngi ong gender justice, ka mut ka jingïoh hok khlem ka jingkheiñ kyrdan, khlem ka jingkheiñ kano kano. Hooid, ngi leit ha ki ïing ki sem jong kiwei, ha ki ïing jong kiwei kiba trei ha ki office, lehse ki doctor, ki engineer, ngi lah ba ngin ïapher ha ka jingïoh. Ka jingïoh ka jong ki kaba heh, hynrei ka jingïoh ka jong ngi ka long peit ba ngin bit ngin biang ha ïing ha sem lade. Hynrei lada ngi kheiñ ka jingïoh ka bun ka jong ki, hynrei lada ngi kheiñ ïa ka jinglut, ka mut ka jinglut ngi ïaryngkat. Kaei kaba ki trai jong ngi ki leit, kiei ki trai jong ngi ki thied, kiei ki trai jong ngi ki pynlut, ma ngi ruh ki nongbylla kajuh hi. Haba la hapoh sor Shillong, haba ngi phah skul, ngim don ka skul kaba ong na ka bynta ki domestic workers ba bylla ne na ka bynta ki government servant. Kano ka skul kaba ngi leit, ki khun jong ngi ruh ngi leit hangto. Ka mut ngi hap sacrifice na ka bynta ka jingnang jingstad ka bam ka ri jong ki khun. Te kaei ka hok kaba ngi dawa na ka bynta jong ngi ka long ba ngin sngewbha ngi kyrpad rit ïa ka government ba kan ym ïeh khunswet. Namar ngi ruh ngi dei kiwei na ki nongtrei kiba noh synñiang ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei.